Ka Russia kalau penlong ya ka jingher ma ka bacur pa ha kami da ka basiat hadu sauspa arpo tali ki drone bat live kondai tali ki missile kentup ya khatway tali ki ballistic missile kat kum ka jing thu chong president ka Ukraine u Volodymyr Zelensky ha ka sni palai ki jingher ki lakta ya ki benta ki bakongsan bat ki chakasa briu ha pratali ki chaka bat laong ba bun ngut ki briu kilometer kentup wat ya ki kena hadu menta ompat la ban penskem ya ka jingyap ne jingwen sao chong baro kani ka jingher ma kalawan hakapor bagi he officer na United States bat Ukraine ki dang pen kre ban peteng jing Ukraine ha Geneva ka batmu banwat lenti ban penkut ya katma ka balajan kenjo san snem u Zelensky ulong ru pa ulakren ding ba ka phone bat ud president ka US u Donald Trump bat ulai khublei ya ka jingtrei jing u ban kinti ya ka jing Ukraine shanti Henry ka jing yusuk ba ka jinghalam jong ka US hapding ka Ukraine ba Russia ka dang sakot kamtam halor ki chaka khandau ba ka Russia ka kamtrai u Zelensky u laterwa bandon ka jinga kendu markmat pada presiden ka Russia u Vladimir Putin Henry ka Kremlin ka lakentat tang da ka bakhot ya u banlet cha Moscow ka jingterwa ka ba u Zelensky u lakentat kinong mikmat jong utrom u Steve Witkoff bat u Jared Kushner kilapen kre banyo kendu ya Rostem Umerov u badai u he jong ka Ukraine's National Security and Defense Council kijing Ukraine kila banlong halor kijing pen bha byang hadin tma bat kijing Ukraine na kabenta kijing Ukraine patwa hapdeng lai liang u Zelensky u labtha ru panra ya kamat jing ki jing rap ki patwa tma bala shakem ka Russia kalong bakalapen phai 1000 tali kimet jong kisipai Ukraine ki balaklat pat kala pedang palat live san tali kimet jong laki jong kisipai ka Ukraine ru kalapen scam ba kimet ki balawan phai ki dei ki balasha ken kum kinong yadari u Zelensky ulong ba ki lat jing yada sun beneng jong ka Ukraine ki lala ban penpra ya bun na ki missile ki bawan bat ulai jing yaro ya kari basen rob ki balai jing yarap jing yada hakaju kapor ka Russia kalong ba la pen hier khan nyau tali ki drone Ukraine ha kamiet ki drone jengai jong ka Ukraine ki lanang jur banther ya ki chaka umpniang ha ki jingtei sipai hapo Russia hi katma ka dang peteng bat ki jingwa lenti sha ka jing yasuk kadang ya lingba ka jing Ukraine ka jing ya perkhat bat ka jing le ka badang jur ha ka sun bedeng bat kumju ru ha ka khandau